ngụ yêu lấy ai có buram show lấy bát ai có lấy phi làm baro ha phải tên cái bát yang tam cái trong Giêsu ngọc điang ngọc ha na quay cái tayo sa quay cái tayo kham tam na kabanta amta kasi bun kibawan thamai hang ne te nang yai wan na quay cái por sa quay cái por bát cái chính cái bang anwan rap menta na sni sa phiและเสกกันเนี่ยตึงโคบัดกับจิ้งเงินจงพี่แต่กำได้กับพลันกับจงงาบางอันเครนประชะยานูรูปหันเลยหาบางอัลปานกับคูบอลนาอุตรายรู้เราไอ้ยังไงกันนี่กับคูบอลแต่ไอ้บางกันเป็นเบ็ดไอ้บางกันกระคูไอ้บางกันปลัดแต่หันเลยบางอันเท่าเบ็ด direct ยานูหันเลยก็ได้ไปกับคูบอลกับอุตรายไอ้ยังไงหาบางอัลปานนี่กับคูบอลPak uru ai, te ai kan lombet ke jingkurku, nama apa? Mengaban keren mereka tim kejong uplekan keren, aman? Amen. Te kejingkai kabangalabu eka kerteng kejingjai pede, aman? Te ini pai bet cakap tim kejong uplay, nilai ada banyak duai, ini pai bet cakap tim kejong uplay, kabah pilak mancem, nah kiprobe kelenong kabah arpauกระคดกับบาสาวกระน้องกับบาอาพงกระคดกับบาสาวอายุกับบาบุลกองอุบาใจเปรอมโลร์นามารบัตลังนามารคตาชูมักนาชูมักยามันเลียร์บัดโยเออเมนกับเจ้าก็จงเพลย์ก็อุบาใจเปรอมโลร์นามารบัตลังกับหมดหาบองตลังนิสโนโทya kejing mut jang katlang kapa mut kejing kriat amen kapa mut ubajai tu ubajai pde lane ka brio kapa jai tu kapa mut ka ashibon kidao namar portlang namar ba kriat kejing jai tu nganam kren ya kata kejing jai pde kapa dei tăng na kabanta ka do lane tăng na kabanta ka bensim hanrai hang ne ngini kren lang na kabanta ka bensim ru ngini kren bat na kabanta ka do ru ngini kren la se hang ni don ki ba jai pede lang bat bensim lane don pat ki ba long shiteng shilia ngini pen bet ya la ka jong ka jing amen namar ha ka port lang kham tam ha ka te ka jaga ka ba ngila jinga seng ka te ka jaga ka ba kriat ha ki don Bon kibrio habangi pet hakaport lang pinda pet hakaport lang pinyo kibrio kidu nam haban le jiaseng balai namar bakriat kajing jaitu kabakin jaman sim te kabut kajing jaitu na kabanta kametru kidon kibrio kiba ai shipon kitau namar balai namar ba batlang kamut ki ai daw te henry kam day yang nga bat ya pi bangin long kita kiba jai pde amen Namar lada pil de shisha ki kristan ki ba shisha pile ban khong yo ble jongi namar ki kristan ki khon ki jo ble te ki ban khong yo ble jongi ude was mat u bom ju thia wa tang shi khle maru to ni de tang ki bre ni ha kan thia han re ble jongi te ude ble u was mat namar ba ude ble was mat bat om ju thia te kumta ni ru ngin nom shu hun ba ngin long ki ba jai pde amen ki brio ki basmat ngani tho ya pi kem ne shong dada kim yo da ka no ka kam ka ba ki mu ki thrang na ma ni baro ni don la ka jong ka jing ang nuot ya ka no ka jat kam te hen re ha ba phim don ya ka no ka kam phim dai ban salia ban tre ya ka no ka kam ba u brio hi u basmat u tre bet mat dai ka kam ka ba malu malaro kam lele tang ba u dai ban tre namar ba u blai jongi u long u blai u basmat te ngiru ni hapan long ki basmat namar ka jing jai preru ka dai ka pop pindap tip ekata amen namar kata kam dai yangi bangin long ki ba jai pre te lese don pat ki bo ong ba wa ban tre no e ka kam ka jo u blai ngaman chu ban tre na banta ka ni ka me Tilada don na play jopi ki balong kumta. Tilada don ba Christian ya pi. Halor ka kam ka jo ublay ka ba pitre. Te ka baha. Tilada don ba Christian ka taru pi haban tre hi shiteng pi haban tre ka kam ka jo ublay ba shiteng pi haban tre ya ka no ka jat kam. Odala don ba Christian la ban tre full time pi la ban tre. Nama la pi ong bangan tre no ka kam ka jo ublay.
bat dan bakersian mentaka lak ke jongpi kahaban pendak kahaban penbiang epi kataru labakla Tihenrei lada ublei ula kwachi shai pi chaka full time kabut kindon bet kiban kersian namar kak ting ke ublei ko ong unong trai ude ban yo ala kabam Amen. namar kata kam de yangi ba ngin sngow tho bakla kam de yangi ba ngin sngow tho bakla bat ni hap ban long ki breu ki ba smart ti om ki ba jai to namar la ong kum no namar kata on chu makia men yor bat yo kapor yor kade kapor jong ka jinggur ku amen kapor jong ka jinggur ku henry yo example gan amenta lada mano basong dukan desya ne deja kapor bantre naduk step lese naduk me ila pinkre ban shet ki do jam ban shet ki do masi ban shet ki do khabat kum ta ter kamu kitre de dala de kade kawata kapor jong ka jinggur ku kapor kaba kidai ban yok kan kabut kadon kapor ban bet kadon kapor ban ot kadon kapor ban trei kadon kapor ban yok nong ti henry ubom trei kabamut yo amen te kabut ni hak ban trei kam long na marka ti ke jok blai ka kret persya yangi lada ngim trei kabamut ni la pens ngau sik yau blai kum ta lada don na pding jok hi ki balong kum ta kelano kabamut pen bet no ela ka jong ka jing im amen Ngin pe chisho proverb kalau nong kaba khat pra kadu khat kaba kendai. Proverb khat pra kadu khat kaba kendai. Ayu kaba Bible ka ong. Utaru uba jai pre. Halakakam ulong uba shipara bat uta uba penserua. Amen. Lesen don na pding jo pi long ki briwi ki basmat. Hanre pinang bahapat ban penserua kataru pimdan jinga per na uba jai pre. Amen. Kidon kibreu. Kiba kapisaru kimdon. Kidon kidang dap ram kidang dap sya. Taru kikwa banya kawai bat de, kikwa banya kawai ya ka kikwa penswa bat ting ting ka kashim lagi ba bon kipor ban light na kata ram na kata sya. Kataru kade gajing penswa. Amen. Pitkan mau ya kani ka way mapiru ki kena ngai pis no tho namar ngakran syai ngai pis no tho amen te anda lapoi ki por napni jongi ngimte ngilong ki barius batni ngilong ki bakum no hawat ikmi lati kata regi hat anya lati hi na kata jing dok na jing kurdo padon ki balayo lupa te to ki don ki barius pa lupa regi hat pan sngo tho ya kani ban nyim day ban long kita ki ban nang ban penserua yang kaspa kapau amen Amen. makwa ban yi tho yi pi ki don ki breu ki ba na lor ka jai de na lor ka taru bat ka penserua ki don ki breu ki ba jai de ru bat ha ka jo ka por ki penserua ki trei ka kam sorka hanre kimla ban le shaka jaka trei Barabor kim la ban le chaka jaka trei bat dabam jaru jula ban bam tang ka jaba ka jhor de ban thit do bet kada dan pisah shin da ka ramru kamut ban penserua kapoi ka puar ba sha bekam onda la sha bekam kabamot ba lalap ka jingdok ka jingkerdo lali lam lot kat badon na yeng bar khoi namar balai la penserua ka spa ka pau lali lam lot kiksia kiksa ka kalok kikun la nut namar balai na lor ka jepde na lor kata sa ka penserwa namar kata wat ai yang nga ba dia pi ba yin long kumta akwa ba ni thui pi kidon ru kini kiba muja kiba enjoy ban le kumno kan puli ya kan ikakti ke jong ble to ini pet proverb arway kan khat ka ba khat nyo ko kumno Uta uba yit yak jing sngow ha on long ubri ubadok Uta uba yit yak jing sngow ha on long ubri ubadok Lada ngila muja palan ban let tan shak jing sngow ha ngin sak lalong ki badok
Namar kata kam day yang ni bangin muja than ru hoi ka portang ka day ka por yang ni bangin ya let changkai henre bangin shule da ong la sha khot chataru let changkai chataru let kabut chataru let kam kataru ni pen serwano ikaspa amen ni hak padlong kibri ki basta ndai namar ka ting ka jong ble kala dekran bala dangi it pala de ka jing sngo pha ngin sakla do ki don kibri ki ba man la kasni don kiba man la kata yang ruki shumuja banelet changkai banelet huai dok ha menta ka jinglot hang to kat no ka bai phening chai ka bai pheniang ka kren ka tin mo pat tom lele te ka bai pheniang chai don le kibri kiba kisno gumba ka to ka pisa kam lutcho ki don kibri ki perkhat ba ka pisa jong kam lutcho namar ba ka bun palat teng shi lak shi sngi shi lak shi tayo dang penut kai ya ka spa ka thau ki dan ki bre ki balong kumta ba ki penat ye ki to ka bai bam ka bai di ki to ki penat dot ka bai jing bam ki to ki dok kha ki bai ki to ki tiar ki ta baro khat han re ken mau ki ka wai ba ka don ka por ka ba baro shi jing em ban yok yang ya ka to andalak la dok ka ba e than ban yok ka don ka por ka ba tik ki bre ki perkhat ba ka ni ka spa ka ba ngang don nganom dot chu bat la pen serwai ka spa ka thau hanre ban yo piang ya ka to kan long ka ba e palat hado kata namar kata kam long ka ba de yang ni bangin pen serwa ha ka ka bom dei ka pisa phide ban penlot tang ba phide ban nang ban pentelon ni ka pisa dei ba phi sngo ba phi yo pok hisngo ba kan ka pisa kam lut chu la da phim nang ban burom yo play la da phim nang ban pentelon ya ka pisa pala hilong ki bre ki bajai tu ha ko ka sni ko pisa kala ban pet no na pi ba phin be ya ka phinom siam satya da le ru namar kata kelak ka bamut la da don nap deng jo pi ju pen serwa kai ka spa ka phau ka jo pi mu ja pala chiki kam kai pi mu ja pala chine stai ka spa ka pi don ka nom roi da le ru amen ba ni ne pe chu ayu ka bible ka ong proverb nriu Proverb nriu các chị cái chồng lấy có ông cũng đâu có ông khi lệ châu đi kêu mèo chạy để tốt phát khát ya cả lần ti chồng u bắt tổ long star là đã đón nạp đen chồng nhỉ long kỳ bà chạy để haka met rong ni chạy để haka mình sim rong ni chạy để là nên nạp đen cái ta bị đón ni cái jing chạy để lệ châu đi kêu bắt pet u đi kêu long umra u ba cũng đâu long nhang cũng đâu ulong ijing thai ba red ba hanre utre kata ka jing long jong udkhiu tik ka bamot na banta ka metru ni ha ban tre ka pengi dang em ha ring sla jo ka khindo na ka banta ka mensim ru ni ha ban tre namar la da phi shu shong be haye phi khmi lim ti ka jing gur khu ha e ka la ban long ha ba utrai jongi udei uba smart uba let na ko ka jaka sa ko ka jaka u kiu sina ka u kiu temple ba utrai jongi ru uba tre namar kata kam de yang ni bangin long ki bajai to ara ki long ki bajai to pet ya ka jing long jong udkhiu ulong uba start bat ulong ru uba smart bat perkhat ya ka jing long ka jong ki kanang ba phiru phin long kita ki basta amen par ni pet chu proverb khat lai sao kamen sim jo ba alia ka ikwa te kam yo ai Henry kamen sim jong uba minot on pensnyat kamen sim jong uba jai pede ka jing kamen sim jong uba alia ka ikwa te kam yo ai kabapot ba let's say don up deng jong pi let's say video spa palat pi on kata te kabam la long ngate la kam tri ru ngayo bet nabar kanong may kanong pa nga bun palat let's say kidon kibriu ki balong kumta nabar balik bakiriu spa palaki ola ngan chu tre bet ngan chu order bet ngan chu demand bet ngan yo bet nabar balik nabar ngadon kanong may ngadon kanong pa balada nga friend ni kani ka benta bako ong ka mensim jo balik ya ka ikwa te kam yo ai let's say in kran prosya ya let's say no nga kata te kabam lalong nabar ada ngam tre ru kat ka bakwa nga yo dot bar khoi te hen rai han ong ye pi
namar baka kting ke jong ublay kalong persyak ba namar baki khon ki jong ublay ki deban long ki basmat lada pilong kumta kaba mut pila bakla lupa lada pikwa shisha lada pisngu thu ba pimdan kam shu ban tray full time no ka kam jong ublay tray full time no e ka kam ko jong ublay namar lada pimla ban tray na kam ta met te tray no na kam ta kam sim puli bible shibun dwai ya sa shibun bat ruai shibun tangkap no ublay la pendan kam dalapan job shibun ki mensin nama la bun palat ka nong me nong pa om dan kam shu la don jingmi tom dan kam hi nong kersian ru trai no eka kam ko jong ublay te kata ublay undon hakalian jongki hanre la don ki brio ki bomlong kumta namar ba don ka spa ka pho bat kims no don kam makin trai ru bat namar ka jingjai tu kam jutun sta ki brio hanre ka jingjai tu ka pen be ki brio bat ka poi ka puar ba ki ladok ki don ki ba ma ga jingpang ba ga jingtom ka ba shir khai ka ba ki ha ban le lam lot ya ka spa ka pho bar khoi ba le ha ban li lam nama ba ublay om don ha ka liang ka jong ki nama ublay la ban pdiang ya ki brio ki ba jai pde ublay jus ngo tenat la dang ilong ki ba jai pde hanre ban kamai spa kamlong ka ba bakla ban kamai spa kamlong ka ba bakla de hanre kalong ka ba bakla la dang suka mai be tang ya ka spa ya ka kam ko jo ublay pat ngim ka mai ya ka kam ko jo ublay ngim ka mai ka hot ka jo ublay ka bot ya ka to ka spa ublay ula ban shim no la da ka don makna ka nong pe ka nong mei ka nong paru ka ba mot ublay ula ban shim no ya ka to ka spa ka pho balai ka ting ka jo ublay ka ong wat kan show ki spa ya la de ha kan do han re kan show hab nen ka mot ba ublay ulong persyak yang nga ba dia pi bangin real spa hanre ulong persyak na margi kamai tang ya ka do ya ka mensim ngim chemla kamai hanre la pi kamai ya ka mensim ru pi kamai ya ka do ru bat kam tam hi ni de bat kamai na ka benta ka mensim amen ka ba mot ublay unsumare ka spa ka jong pi bat anda la let na ka ni ka perthai ru ka bot ka pateng ben real jong pi ru kan la ban pentre kam ya ka to ka spa ka ba pi don bat kituru ada kilong ki panang kamu ketuka spa kan nomlot hanrai ki don ki ba ki nong mai ki nong pa ki labo hanrai onda yo pa ki khon ki ba jai pede kamu keturu kalut no namar om shemla penroi namar ki perkhat kat kan dengan spa ka phong am dan kam shu ban tre habangam dan kam shu ban tre la pen serwa bat yo bleiru syakri haji shishala bun palat ka spa te tre no eka kam ka jong blei habom syakri ka bemut ya to ka spa ka phau la dawan ka jingpang kabumut don le ki ba yo ki jingpang ki ba shirkhai season let ka hospital la lot de ki san phau hajar de ki lak ki phau lak ru ki lot kabumut ki ha ban li lam no e baro ka badon te namar kata ban long ki ba jai pde kamut kalong ka ba bakla namar kata la da pidon ka spa ka phau te pims no don kam shu ban pre te tre no ya ka gam ko jong blai te henrei wat nom long kita ki brio ki ba jai pde namala da pilong ki brio ki ba jai pde ha ko bai ka sngi ka to ka spa ka phau kan salet no namar ba ka tien ka jong blai ka la kran shai ba ko ong kum no ko ong te kam yo henrei kam men sim jo ba mi not on pen sngat u brio pat u ba mi not ka brio ka ba mi not ka dai ka tre tai kam ibarat ru ya ka ka ba ka bo ka thong ka la ban yo namar balik ublay ru ukur khu yo ide bakwa palat ublay ai wa ada ijing tre ibarat ru na balik ha phi bo ka thong ublay udon pat phi namar balik namar ba phi thrang te phi bo ka thong phi yo kan namar kata kalong ka badan kam yang yi ba ngin le kum no kalong ka badan kam yang yi bangin tre bangin long ki ba smart te om ki ba jai to la da ude beriu spa ru tre ba jai to ru uba dok ru ude ben tre beriu spa ru ude ben tre uba dok ru ude ben tre la da om snoden kam shu la bun pala ka spa ai full time chaka kam ka jong uble hang ta ken ka spa ka khau ka jong ni ru ka ba uble on namlong persyak namar ublay hi ude ba ay ka spa ka phau yang ni ublay hi omlong persyak iki brio ba kin long ki brio spa hanrengi de ban nang man tuntelon ya ka spa kat mapum ka mon ka jong ublay amen jadi pe chu chu proper khat san khat khandai
ระบบขัดสันขัดขันได้อายุกับไบเบิลก็เอากาลินตีจงอุบาลิเฮียกัลลองตุงกับจิงเกอร์กับบาดิกิเชียเงียบไปตั้งกันนี่กาลินตีจงอุบาลิเฮียกัลลองกับจิงเกอร์กับบาดิกิเชียกับบุตรบ้าlada kibriu kiba jai pde kibriu kiba jai to kabamot kalanti jongki kalong kata ka jingke ka bada ki syak kabamot lada rung nang ta kabamot da dung ki syak kisngo tho jinjar de kenjut kisngo tho da dung ki syak long kum no te kabamot kenjut kabamot ka jing em jong briu ubal hia lan ka briu ka bal hia kabamot kalong ka ba jinjar ka ka banganga sa duway hadomanta nga duway bet batray ngan open jinjari ala de lemne ngan open jinjari ki way henry ya kani ka way nga kwa bani tho ye pi lada pi jai pde ma pi ki ba e ba thon ki jok pi ha ba kin pet ye pi kin i jinjar pala na no ba ngi pen jinjari ala de ba ngi pen jinjaru ye ki way hatu ki ba e ki ba thon ki jok pi hatu kim jinjar ha ba ki pet ye pi và phim đơn đi ấy phi song chạy to phi song chạy bể thì nằm mắt cả tàu vật ai cái nhà nga bây giờ phi bây giờ long kita cái bể cái bát chạy bể các bạn iwan sini seperti thay cái penjin jari là đi ru bát cái bể bát thôi ru haba cái bể cái phi cái khuslai cái izin jar palan nằm mắt cả tàu vật long cái bát chạy bể henry trade bể cái no cả camero âm lên pan bor nào play là phim lạ pan bor nào play Lasi phim lạ te ban lệ ya kata andre pan bor na ublay nama ba ublay ukhat chata ma uhi un ai bor penret yala de ha khamat jong ublay ba pan bor na ublay khna ba phin nam jinjar ka gm ka jo phi ba kita ki ba pe ya phi ru kin nam i jinjar na mar ba phi hi ki breu ki ba jai to ha hi pe ka pen jinjar jingmut ki jing par khat ki jo phi to ba ai begin long ka jinjar te ai begin long ka jing so ya ki we amen amen ini pet proverb kalau nong ba arpu way kadu khot ke ba arpu san ke jingkwa jong u ba jai pre ka penyap ye u na ba kiti jong u kim tre pan tre ka ba bot ka ni ke jingbot ke ba ong ka jingkwa jong u ba jai pre ka penyap ye u ka penyap ye ke jingkwa jong u kamu kembang la ong menne na ya kren gitu di badan kanong may nong pa hanrengin ya kren bet ya upre upom dan ai hitar ba tre pat ban tre tan te ke ai ru tegamot tan ke ai ru te motor pa ban yo kata motor ban yo kata te yo te ba yo kamu kapen yak no itu ke jingkwa kapen yak no itu ke jingkwa ka jong u te na mar kata wat ai bangin long ki ba jai pde ara phi long ki ba smart ka ai ka ba phi don ka jing thu la da phim yo e kloi ru hanre ha ka wei ka por de phin sa yo hi da ka ba phi 3 minute amen da ka ba phi minute phin sa yo hi ha ka wei ka sni amen bani ne pet proverb kal no ka ba arpun riu ka khat ka bani ko kum ka yor man lior bat kum uslap ha ka ayom ot kum ta ka buram kam ide ya ubabit kamut ya ubajai pede amen ya ubabit kamut ya ubajai pede kamut kom ka yor man yor kamut kabam la long te ban hab yor ha ka por yor plaju i ba hab yor ha ka por yor kamut kapa ban hab ka yor ha ka por yor kamut kapa ban yo jing khu ya kapriu ni ubriu ubajai pede kabam la ban yo buram don menu balak ban yaro ban ong do bat uslap ha ka ayam ot kabut ha ka ayam ot slap takadang ting ha ba hab slap ko perthai kala khongpong namar hab slap ha ka por ot tangga por yor che hab slap namar kata kabom la te ban long ba on ya ro ya kita ki brio ki ba jai pede namar kata la dangi ya ro asap ngila long ki ba pop na ki ba pop tam kamphai ni bengin ro te kamphai ni bengin ben te henre tang bengin chupen bet kat bakum kalenti ka jong utrai namar ka bomla ban long ya ki ba jai pede bakin yo ye ka buram bakin yo ye ka jinggur khu amen namar kata dongin long ki ba smart wat nama scholar ran ki trai kan no ka jat kamru trai ben umlalai ha ko be ka si ule un sa ai hi ya ka kam ka ba phi ang no ya ka kam ka ba phi trai Hana berkat pila syai le si la se dan na pedeng jo pi dang samla on dala don segi kon ki
la dak lam tre la dak lam ta hato kata ka jing em kalong ka bakum no ya la diru jinjar ki weru jinjar namar kata ka por kam pak dir hi sim ba ngi dak em hak ka perthai ka por kam pak dir kadang piang ba ka por namar kata wat nam long ki bajai to wat nam long ki bajai pde ngai hu yu tra ba menta ngalas dang smart men shwal dang apet ya katia pa pun ngam te priu shu ngahap hot you know nama kata kadai kan bang ajai tu palat ngam lang pisa mentapat ai hu yu tra la kham yo hi nama bele nong se tiaru ngam bu shu ngala sat hi nama bele ngala la ate men shwa pat ani ma shu pe katia ani ngala king ba yong ngam pe ka yeng ga ba jabor ngam nang shu ban sar masal yeng ru ngam nang ban le ka e rum nang mestep ru marsin ki na batia ju khliap ka jing tia khliap ki ni ki para ki jonga te henre ikin mau yu jisu haba ulami na po jing tep pio ikum no ba yakajan lidan la khliap hala bo ha ka pen I ba ulong discipline at least la dangi te makna bagin letre ru at least ka jing tia la jong tenga dei hi ban la amen ngap ong bangan hap tre gitu ngap ban le te ko we ka kam ngahap ban let chadukan ngahap ban let sekiwe kam te kabot ngam la ban tre kiwe kam te re at least tang jing thia te ngari ban la ban khliap malai nganda pen khia than ka kam ye kiwe pat han re nga ai ngo yo blai menta ngam bo sho kinong tre bat nga menta ngala kadiru kadai ka e ka ba ublai ai nga ya kabor bangan la ban sai menta ka dia shim bon ka nuru ngala be ban sai men shwa ngam ju setia saru ngam ju kta bakaturu kadai ka jingjai pde ka ba ka bom la ban long da lele ru em kom ki briu ni ham hi ban smart ni bon ka tom lele te re ka jing thia la jong ta at least ngare ban la hi ting ngai I ka para jonga dang pun kam dang le ka e nga pa ya be shu shong taru ngom hai sha se nga tang pangan tio ka sha shi pelaru ngamla te ko toru ngasung tho ka long ka pop ya nga tinga ai ngo ni tra bang ala kelak kemut henre te hoi ba kim ya dan kam dan jam te ka long ken nga dan ba ki par long jonga hang ni ngom the pen tiu sha ka ta ka ya da ko te nga shu shong ngam le ka e ru ki wei pa kinang ya bun kam pa pli taru or dar bet le boss bet te ka long ka e ka ba bakla te henre habaya lat por te le la dangi ong pen le ru henre ba pli ki dang le te henre ngam jule ya kata te henre menta pat ngai mo utrai ngala sat yeng ru ngala nang sat yeng ngala nang sat tiar bat ngala la kan man le ki wei pat ki kam henre men shwa te ngalong shisha ka bre ko baje to shisha do kata na mar kata ngas ngo tho ba ka long ka pop bat ngai mo yu ble ba ula pelat yang ana ka jingjai to ula pelat yang ana ka jingjai pde na mar kata to yin long ki basmat kom ba uble chungi ulong basmat bat kataru ka wan rate ka jing ku pin yo ka jing koi pin yo ka jing khia amen pin nam la sha pin pet ka chapo da banin pin nam la sha kan ma men chua kan ma la nga wan na ai da don ka tiar kata ka mula hang tur ba ka dei ka bri bajai pre na ai ka to nga syong hari ngi para khadu jonga ba dongan school u yo I kum to o shim ulung upo da ha ka ba dei balai ba dei bri wasmat ushim tu po nga ba ka ba kam tu drop ba balai bajai pde menta pa balatri tang shi ka japo la sha sho ka men sim la kwa ban sai ka fresh la kwa ban sai ka te la kwa pen bet ka tu balai balas mati la long kala long hi ka met hanre habala pen melin pat ban shu demand bet ban shu order bet ka bamot ka jingjak pde kawan namar kata ai na du menta ka si la da don na peng jo phi ki ba sha te ka jingjai tu la ka lok na ka menta ka met na ka menta ka men sim to yin kala ka bamot namar ba ya ka met ru ni don kam ya ka men sim ru ni don kam wanam ong nga puli bible bet nga de ban chu mlele kum ba ong nga men chua ong kata ngamlong shu ban tre ka tu hanre hap don ken ka po haba ngamla te bangat siu da ka do rambu di kinong tre nga abu di kinong tre te to mlele re wala ka taru la da bu di kinong tre ru ya ka jing thia la jong la phi khliap hi ga ni thu phi yo ka jing ja thai so bang hara thia da mi ka pher phai ga jing thia ka ba phi thia la phi khliap hi ka don hi ka jing pher ta ka da ki we ki benta te le se phila le chpo jing tre phim lak shu te ka mut phila le cha ka ta ka jing tre mde phi shong ha yeng te phi hap ban ya ra
พี่ฮับมันเป็ดหลังน้ำพี่ชูช่วงเตะเยียงอยากกับพี่ปังพี่ชีต้อมเตะอยากจะกวยปะพี่สโนปังพี่สโนชีต้อมพิมละอยากกับตาเตะกับหมดขยายจะกวยฮับดอนฮีที่บ้านยรับเตะละดานี่ลองกุมตากับหมดขนวนรักกับจิงกคูฮากับจิงเอ็มกับจงงากับจิงเอ็มกับจงพีแต่คำตั้มนะกับตากับมันเสียบเลยงี้ได้บันลองไปคุ้มบันลองอุดเขียวไปยัยไตรหากปอร์จงกับตลังหากปอร์จงกับจิงกระดูเพ่นน้ำกระดูเอรูเอ็มอามันแต่ตัวเปลี่ยนอยู่บันกระคุยพีอีจิงไก่บันยัดเตงเลยบันด้วยนะกับตาจงพีหลังบารอบันเจอเนี่ยเลยหลังบันด้วยtry be ejunga wan but I mu ene ken ko pa be ejunga ma be jingdor kan ka jom ken ko pa be ka e ke ba mela ki ka yangi ken ko pa be ejunga mas ngongo ene ken ko pa be na ba ngida hu ki breu ken ko pa be ngidu na pa ken ko pa be o ngidu na shi sha ken ko pa be ejunga han re ka wan ban du wai ken ko pa be na mata kini ki khon ki jom ken ko pa be yo don atrai ra ki ba sha te atrai ra ha jingjai to na mata ka bet ba na ta ka men sim ru atrai kana au ble be ejunga wan ban kur khun ai ki ken ko pa be tu na plat na ba me ken ko pa be ka bor ka jome ken ko pa be ejna na ma me kwa ban kur khu ni ki khun ki jome atrai kra ki ba khong ya me ken ko pa be u ble u ba smart ken ko pa be le u bom ju yo sa u ble u ba pet u ba khmit u ba pet ni ken ko pa be u ba sharai ni ken ko pa be a ble be ejna to da plat boy ki khun ki jome ken ko pa be na pa ki ikter ka jome ken ko pa be ba plat ba ki khun ki jome ken ko pa be na ka ji sha te na ka ji sha khom ba ken ko pa be na ka bor ka jong ki ken om la atrai kra mereka ka bor ka jome barok kalong ka bala atrai kra jisu ba ko ro jinga ma kur kuno igri ki ko ki jome ki ba don hangni atrai kra la se ki ba dak atrai kra ka ram ka sha atrai kra ki ba pat lat na ka ram ka sha atrai kra ka duwai to na plat no e ki ken ko pa be na ka ram ka sha ka ba ki don ken ko pa ye jinga o ki ba don ha pa ka jing pang ka ba don ha pa ka jing hito ma duwai ya ka jing ko ka jing khia ka ba janai ka jome ken ko pa be ye jinga plat ken ko pa be ye jinga o ma pa ki der ka jome ban pen khia atrai kra ki ba pang ki ba shitam ken ko pa be compare ka jing bang ayu ki don ken ko pa be ye jinga han rai be me long no pen khia ken ko pa be ye jinga kam ta ka pa ka jing khia ka jome ken ko pa be da ka kerteng ka ba khot ka jome ken ko pa be ye jinga o ma duwai atrai kra na ba ta ki ni ki ba request nga atrai kra la slam atrai kra ba ki wa ki khon ki ti ki jong ki ken ko pa be ye jinga ma duwai man ai khon ni ki ken ko pa be ye jinga da ka jing isn ai blai ka jome ken ko pa be man ai ken ko pa be ye jinga ba ki ni ki ba sha te atrai kra ha ki kam bar khoi atrai kra ki kam jong pom man ken ko pa be ye jinga ma duwai ki jing ko ka jome ken ko pa be man na pelat ken ko pa be na ka bantai ki pom tani ka kam ka jam ken ko pa be ma kur khu ye ki atrai kra ki do ka kam ka jam ken ko pa be ka ba le biang ken ko pa be ye jinga o nga ai ti ki sam ti ki ba khoi ki jome ken ko pa be ka ai ki jing don kam ken ki khon ki jome atrai kna be me te kham ha ken ko pa be to snau ki jing duai ka shakre ki jome ken ko pa be to pendap atrai kna ayu atrai kna ki kwa atrai kna ai ki hatri ka por ken ko pa be nga snau tho ki jing don ka ka jome nga snau tho ki jing ko sle ka jome na ma ka ta ken ko pa be nga phat ko ki jing ko jome ken ko pa be jinga shekri ki khon ki jome yo lo me ka buram bar ko nga pan ka tan ka ba thyang tam ka jome jisu ban nazareth hallelujah amen but amen so ni ro itrai ro itrai